Meghalaya Poultry Farmer Welfare Association mentakat ski kasautri unaitung kalalum ya kajingyalang kabashisin chisnem hanong tmai umsning Hariboy district banyo ban peliu jengmut hapadenggi para nongris ir hapo kajela ha kabalawan banya don bentalang ha kate kajingyalang dagi kenhun nongris ir na kalengka district jong kajela Meghalaya kiba kentup nadu Jaintia Hills West Khasi Hills, West Jaintia Hills, bat Hariboy district. Ha kate kajingyalang layu abanya keren halor kimat bakumno onang penklan ya kane kakenhun kabandang yang skem na kabentagi nongrep kumno banwan ra ya kajing baha na kabentagi nongrep hapo kajela. Ha bakren sikilat patai kubor na kaliang ba daminat siliang u presiden ka Meghalaya Poultry Farmer Welfare Association ha kajingya don lang uba alban sim uskatri lembat kidukot ulai thu ba ha kane kajingyalang layu abanya keren halor kamat ka bakongsan bat kata kalong ban kentui ka sorkar ban penstet ya kajing jong ka sarkar ban bu no da ka quarantine check get na ka banta ban yo check e ki mar ki bawana shabar jong ka jella nang ba kanom don kano ka jingrung ka thep ki siar ki banabar bat kani kanwan ra ka jing bentoy na ka banta ki no rep hapo ka jella nakaliang jong ka Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association kani kadai ka annual general meeting ka jong ka akabang yo ban ya kenduk lang ya bat kiwi ki ASEAN kiba barok ki ASEAN kiba don hapo ka jela kumbangi snutu mentang kiba la penyesok bat ka Meghalaya Poultry ASEAN kedai ka West Jaintia Hills kawai ka Hariboy kawai bat ka West Khasi Hills kawai kiba la don hapo jong ka Shatri jong ka Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association teling ba kani ka janmit kiba mentang kiba bon ki agenda king layok ban yakran lengba kini kesngi ke bamenta kumno ban wanra ya ka baha kamiat karoi kapar jong ki para nongrap apo ka dong bat ka thain ke jongi kimat kiba kham kongsan kiba nakaliang jongi ngiyok ban yakran kini kesngi ke bamenta kalong ban kerpat jor ya ka sorkar bala kumno kan penstet ya ki kam kiba ka kalakular syapo ka association kau ka banengkong kedai habedi bat ka jing penstet ke jongka ya ke jing pentrai ya ka quarantine check gate ya ka baka kelabu under construction menta ha umling na ka benta ba banyo ya ki ban check ya ki mar ki bawan na shabar jongka jela ke jongi bat kumbangi sngutu ak jing yalang ke jongi bat ka sorkar nilayo ban ya shong meeting bat ki ilaong kat bom pat trekam ke quarantine check gate kinbu ya ka task force hakbede bat kanero ngi kerpat jor saka sorkar bahkan kampen state no kala kular yangi banbu ya ka task force hakabak nakaliang ka ASEAN ru kan ya don benta bat ka task force ya ka ban head da ka district administration te kada du mentaru kani ngi iba kampat poi sono ngimpat la ban pentri kam ya kata bat de lengba kani ka jing bom la ka ngala ban ong ka jing fail jong ka government ban penstet iki kam ki jongka ka lawan ra ru ya ka jengko kumba pio i leng baki kubor menen kasngi ba kladon ka jeng issue ka counter sign ya ki health certificate ki bawan na shabar claim da don ka checkpoint ka babiang but let's say nakaliang i doktor ba de ya ketika dispensary borni ila pendap ya ke kamram ke jong i ya ka belab tha na kibor ki ba shalor bat lada intes ru inam yo jakahi bantes namar ka detang ka dispensary lakum numnong isngutu syai ba detang ka kadai ka ba ngisupet daki khmat lane ka taka fiscal bangin supet suyet khmi tang da ka ba pet om da ka ba ngites te kimdon ki jaka ki babet ki babiang kata ka pendeko ya ka perkom trekam bat haju kapor ngiyakran habidi bat ka ba lakumno ka sorkar kumba kaladep ban kular bahkan kenthop langno yaki nongrep nongris yar sya hakpo ka mission ka bangin tip kum ka poultry mission ngit snuthu habidi bat kaniru ngi kerpat sya sorkar bahkan kampenstat yakani knang baki nongrep di jongi kinyo jeng mentoy lengba kanika skim lengba kanika mission but ka weipat ka bakhadu ka mat ka bakham kongsan ka bangi ya krena kanika por kalong hakabide bat ka yau ka hat kumbangi tip hi ba une usnem hi baro sisnem ngasngoban ong baude usnem jong ka jing tim yakin nongrep la kalong hagi nongrep jhur rep sing lane hagi nong ri jingri
ngasngo ban ong ba gede ka snem jong ka jing tim pej using mdondor pej usensar mdondor pej usomenken keba kinong rap sini ki penmi bah man usnem nyopo prapo mentak hatsan arpo tengka lagalong haki kisiar ki bangingiri man kapor ngi juong sigi pres ba ngi jenjar tang hiki lai benai sau benai ndrai kapor liur kador kabet kabiang kamar kaya ndrai mentau snem pat kalong da kongpong baro sistem ni mat ya ke jingdu nong ke ba kraw leng ba kini ka snem ke ba mentaro namar ba kamar jongi kamya kamar ka bawan nabar 1.8 sikilo praspa kalalek yo himar di jongi haduk menta ngasngo bendong kumbang ong menting meneh kisiar jongi gila temen sa hasem don gibelami temai namar ba la kiladon lai kilo sau kilo kayo kamdon kani ka penlong ya ki nongrep ki jongi ban face ban kendu ki jing ban besasa ya ki siar ki badon hagi farm ki jongki but de halor kani ka nongrem ban nakaliang jongi kum ka association ngin ya mi biang sasisen om syu ban tit jingkhang ya ka sorkar dan rei ban mi daladehi kat ba ka sorkar kampat pentrikam ya ka task force lane ka quarantine check gate ngin ya mi pajba na kabor jong ki para nongrep ki nongrisiar ban ya mi surak beang ban ya ap surak beang ban penpai ya ki siar ki bawan na sabar jong gejela ke jongi ki bombiang kita ki kot ki sla ki babiang te nakaliang jongi kum ka association ni sim ya karai ban nadu mentah kat baka sorkar kampat penbiang ya kita ki eki baro ngin ya don be surak ban penpai ba ya ki jingri ki bawan na sabar jong gejela ke jongi